Sa nga paralok sa kane kawei ka bumper housie kaba best kaba sngewtynnat bha ki prize haduh katta katta. Haduh 10 tylli don ki house bad haduh hynñiew tylli ki line bad nangta sa ka bet luck kaba 2 lak tyngka, ïa uba sngewbok tam un ïoh 2 lak tyngka. Te ka prize pool jong kane ka bumper housie ka shong dor haduh 36 lak tyngka. Paralok sngewbha ban sngap haduh ban kut kane ka video khnang ba phin ïoh ban tip bha shaphang kane ka housie. Te paralok ka fete ka fete ba la pynïaid da ka Dorbar Shnong Myndihati, ka madan Myndihati. Te paralok ka tarik kan dei ha ka 22 tarik jong une u bnai January. Te ka bumper house ka shong dor ka prize pool haduh 36 lak tyngka. Te paralok ha kane ka miet jong ka 22 tarik ban pynlehkai ïa kane ka bumper housie. Te phin sa ïoh ruh ban ïalehkai ïa ka free housie kaba shong dor ka prize pool haduh 1,50,000 tyngka. Ïa ka full house phin ïoh 1 lak tyngka, katba ïa ki line pat haduh san tylli 10,000 kawei ka line. Te ka por ban pynlehkai ïa kane ka free housie ka dei 6 baje PM. Te kaba ïa ka main bumper housie pat kine ki dei ki prize jong ka. Ka first full house 13 lak tyngka, kaba ar pat 5 lak tyngka, kaba lai 2 lak, kaba saw 1 lak, kaba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, ba khyndai 1 lak, ba 10 ruh haduh 1 lak tyngka. Te liang jong ki line pat ki don haduh hynñiew tylli ki line, ka Jolly 5 1 lak tyngka, ka Jolly 7 1 lak tyngka, ka Jolly 10 1 lak tyngka, ka corner 1 lak, ka top line 1 lak, ka center line 1 lak, ka bottom line 1 lak. Te nalor kine dang don sa ka bet luck ïa uba sngewbok tam na pdeng kine baroh ki nongïalehkai housie, ïa uta un ïoh haduh 2 lak tyngka. Te don ki bym pat sngewthuh ïa kane ka bet luck, ngan ïathuh ïa phi, kane ka bet luck dei ïa uta u briew uba sngewbok tam na pdeng kine baroh, ïa uta u briew uba ïoh duna tam ban draw ha card jong u. Ha card jong u ka don haduh khatsan tylli ki number. Bad lada u ïoh ban draw tang lai ne saw tylli ne ar tylli ne wei ha ka card ka jong u, ïa uta un khot u bet luck. Bad ym tang uwei, na pdeng kine kiba bun ban lehkai housie bun kiba ïoh ban draw tang kumta ïa kita kiba ïoh ïa kane ka prize ka bet luck. Te ka dor jong ka card housie 2500 shi card, 5000 tyngka lai tylli ki card.